Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. Namar ka jingpumpum shaba palat na ka jingshna pynheh ïa ka surok kaba pynïasoh naduh ka shnong Ïedsherwat ter ter shaduh ka shnong Mawkasiang bad sha ki shnong kiba marjan, ki nongshong dukan bad ki nongñiah kali kamai, lem bad ki nongleit nongwan ba kynthup ruh ïa ki nongleit shah sumar ha NEIGRIHMS Hospital, ki la kyrpad ïa ka tnat PWD jong ka sorkar jylla ba kan bthah ïa ki contractors ba kin shna pyndep noh kham kloi ïa kane ka surok namar ka jingsyrtok shaba palat na ka jingpumpum ha ka leit ka wan. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, ki nongshong dukan bad ki nongñiah taxi kamai ki la kren diaw mynsiem haduh katta katta na ka jingpumpum shaba palat jong kane ka surok, kat haduh ba ka la buh jingeh wat ïa ki nongleit nongwan bad khamtam eh ïa ki paidbah kiba ju leit wad jingsumar sha NEIGRIHMS Hospital bad kiba shong ba sah ha ki shnong kiba marjan bad kane ka hospital. Ni te man ka sngi ki la shu bam pumpum, la shu tang ni man ka sngi. Sa kawei ym don nong ai um hangne leh khamtam ka dei hospital em. Ka la long important road. Leh ym don nong leh, ym don nong peit, ym don nong khmih, ym don nong ong te. Te na ka liang jong ngi la sah kut kumne, shu kamai kumne. Ngim lah shuh ban khuid kali ruh, ngi la shu ïeh katba long katba jah, peit kumta shu wan ai um kai kumto shiphang. Ka sngi te ngim lah leh shuh, shu long beit kumne teng teng da wan ai um ta ruh kane, ym dei ruh ba thied ba ai kane. Thied kito kiba na dukan na kyndong kyndong. Te ki dukan nangta ki subscribe mar 10 20 kumto. Tang teng teng ki wan pan kumto 10 10 ïa. Ym dei lang kumto kan. Ym dei kim don nong ai. Man ka sngi shu bam pumpum, shu pdang, shu set. Ka sur la set teng teng wat tang ban ïa ruh ma. Long da poi shi ïing la hap. Te em kito ki ban dei ban dih ban khuid. Dei te kong ngim long shuh ïa. Kane te kong la ar bnai lai bnai la don phi la shu long kumne ngi la shu ïa. Im beit kumne kan. Khyndai ka sngi ngim lah shuh tang wan wan pynkhuid kali ban leh ngim lah shuh te. To ruh katto long da ki wan ai um kumne tang shisien ruh long roi sngi la ne mynta la shit long tang shi kynta kane la khel la kamjooh. Te plus kawei la shit ma mynta la ngi shong kali ngi deng ka mask ngi deng ma kata. Te plus ngi rah ka ïit. Te ym lah em la shit la hop. Ngi hap pynhap to ïit la pynhap to ba to pumpum ka wan. Ngi hap shah ai shuh ring leh shuh la ring te. Te ka shu kyntu mo kong, da lah kiba long te khamtam kine ki bor ba halor mo kiba dei ban shna kam to kiba ha. Sngewbha pynleh na kloi. Long da long kaba lah namar ka myntoi ngi paidbah hi. Nga te na ka liang jong nga ka nongkylla ba shong kam ha kane ka rud surok. Te namar ngi man ka sngi da shu rung mynsiem, da shu bam beit da ka pumpum suda, ka jingbam ka bam ka dih ba la dap da pumpum suda. Te lada long kaba lah nga te nga kyrpad ki nongpynïaid jong kane ka surok, khnang ba kin pyndep noh kloi. Namar balei kane ka jingpumpum te ka lah ban thaw jingpang. lane ka lah ban wanrah ïa kano kano ka, ki don kiba ïoh jingpang na kane ruh. Namar ngi man ka sngi te ma da ïoh hangne te tharai khlem pep ïoh pang beit. La shu ring shu pynhiar mynsiem ne da ka lyer pum pum man ka sngi. Te ngi kum ki nongshong dukan ha kane ka thaiñ, ha kane ka rud surok, ngi kyrpad ki nongpynïaid jong kane ka surok lane ïa kane ka kano kano ka nong, kino kino ba pyntrei ha kane surok, ngi kyrpad ki ba pyndep noh kloi. Namar balei da ki, wat la da kim lah shawei shawei jaka ruh, khamtam kane CRIMS, kane ka main ba bun kali. Kane ka um te teng teng lada ngi ïoh na kane ka company ruh ka wan ai, lada ngim ïoh ruh ngim banse, ngin hap ïa thied, ngin hap ïa share ïa kane ka ayu mo, ïa kane ka surok. Namar ngim lah khlem da pyndonkam te ngim lah mo ba pum pum palat. Ngi ïohi ïa kane ka surok ngi la duh por ba shna ïa kane ka surok. Long ar bnai lai bnai ka la don ha mynta. Te ki nongleit ha ki dukan, bad ki nongleit ki nongwan ruh la thut. Bad hangne ka long ka main ka hospital, hangne ka dei kaba heh, ym kaba rit. Te teng teng ki wan ki haduh ka taxi stand ruh, ki passenger ruh ki la thut ban ap kali. Lane ban wan thied jingthied, teng teng ki nongpang ki nongshitom napoh kin wan shane ruh ki la thut mo. Ka dei ka thied jong ngi ruh ka la thut. Ngi inja, ngi bylla sngi, hangne man la ka sngi, man da ki snem ba ong. Te teng teng da ki wan teng teng kine kiba wan shim dawai hangne teng teng ym lah ban ong. Tang khatrip ki sngi, teng teng ki wan bai. Khat noh i khun iba dang 5 bnai 6 bnai shi jrong. Ong ban wan shim dawai hangne. Ki la hiar lypa hangne, ki la, ki khuid kiba dang rit. Kiba dang da ki bnai, ki mut kin ring mynsiem. Haduh rangbah hangne kum kita kiba dang da ki bnai lei lei katno jingktah mo. Te dei ka long kaba thut sha katta katta. Namar kane ka surok. Ta jong ngi ki nongïaid nongïeng, nongshong ïew, nongwan shim dawai. Hangne kum jong ngi ngi kwah hi ba lada long kaba lah ka dei mal kum ba nga ong mynne ka dei ka main. Ngi kwah ba ki nongpyntrei ki kwah, ngi kwah hi ba kin pynleh noh kloi. Namar ka dei ne ka dei ka main ki. Da long man kum sha shi sharum shaneng ki dang don ki khlaw, don ïing don sem. Kim don ki nong ki dukan ki ei, nongtrei, ka dang long, ka dang kham, ka dang kham kher, kam dak tak than. Dei hangne ka long ka main ki katne ki nongdie, kin die, la sop duh khyndew, duh kum kum suda. Te ka mut nga kyrpad ïa ki, ka dei peit ïa ka liang jong ka surok, ba kin pyntrei noh kham kloi.